Kajinya kerennya suk halor ka Ukraine kamlong ka basuk. Henry kan NATO ka yang rengkat bat ka Ukraine hapedeng ki jinghir thma ba sherkhe jong ka Russia. Ong urotis ya Zelensky ha Odessa. Ha ka jinya keren ha Odessa. Uruti sula penramjur ya ka jinghir thma jong ka Russia ya ka somi. Kum ka jingle beng ka bakrau. Bat ka benta jong ka rukom ka ba sherkhe jong ka Russia. Kabahir thmai ki nong chong chnong bat ki jingte jong ki rupai ba namaru la pentikna yu Zelensky ya ka jingkersian ba peteng jong ka NATO ha ka jingpen bena ka bala penmi ha ki khendiat minit ba khadu da ka NATO ula ong ba ki briu jong ka Ukraine ki dei hok ban yo ya ka jingsuk ka ba shisha ka jingsingan bat ka ba shisha ha ka ri jong ki ha ki yingki sam jong ki bat ulo ong bu kwa ban pendon kam ya ka jingwan jingo jong u ban pen skam ya ka ka kubor ka basuk kan NATO ka yang rengkat pat ka Ukraine ngati bro badon ki bala khot jingkeli ya ka jingkersian jong kan NATO hakini ki arbanai baladap Henry wat omdon jing artatin ka jingkersian jongi kalong ka baklem artatin ula benrap susu ula ong haka jingkeren jong u ba ula yakren bat u Zelensky halor ki jingyakren ba kongsan bau Presiden Trump ula yalam bat ka Ukraine bat kumjuru bat ka Russia ban persyang ban penkutno ya kathma bat ban pentikena ya ka jingsuk ka bane ula kam ba kini ki jingyakren kimlong ki basuk om tang haka jingmi jong ka ni ka jingsya thombor ka beserkhai Henry baro ngi kersian ya ka jing penbor jong Presiden Trump banyo ya ka jingsu. Kum tangan ong biang syaki pajba jong ka Ukraine. Ngi yang rengkat bat pi. Bat khmi lenti ya ka sngi baki senrang bat kenthai ki ba silur jong ka negari. Ka ba om la ban ngej bat kin yo ya ka jing lai lo lem jing ting. Ula penkut ta ka ba ula keren ya ki kantin.